Kakun New Trap National Awakening Movement, Hakajingilam Ba Thomas Pasak, Working President, Nakajinyo Jubab Lembag Right to Information, RTI, Halal Kibrio Kibatap Application, Kibayo Shimwai Ban Penyai, Kerdap Katana Trade, Kakasa Hills Autonomous District Council, KHADC, Hak Arpanai Trek Urusa Jarapsan, Katmuli Ekran Ba Winston Tony Lingdo, Chief Executive Member Council, Nrek Klamyo Ikundo Yu, Namar Kachimbun Kam. Habakran Sikilap Thai Kubor Ba Thomas Loong Ba CM Hi, Uang Bala IY Kerdap Katana Trade, Halal Ki Application, Ba Kumta Lapan Kopi Lembaga RTI, Yaki Brio Ki Batap Yaki Take Application. Nakajubab Ladang Kandrungut Ki Ba Apply, Nang Bentash Fautali Kerdap, Henry Ki Bayo Ki Dontang Saungut, Ka Ba Handrutali Kum Ki Take Kerdapan, La Aish Ki Brio Ki Ba Klemtap Application EA. Ba Kumta Ba Thomas Loong, Ba Movement, Ka Panjing Shai Halal Ka De Ka Phang. Kasini kalian ka jami nge ba siang bari kendu ya EM trade in charge bari CM kadang athare ka daw ka jubot kam ka jong i don meeting ki babun jadi kemla ban ya kendu rina kalian ka jami wa ban penpau tumne ba kidi ki sni ki ladam shwa ka session jong ka council hadin mi ayo ya kata ka jubab ka RTI nila pha ka city sai CM ba kadne ka city ka ri halor ni man Katung kajingkren jong EM trade hapo kaying dorbar jong ka council hakabai laong waya kini ki gate jong trade department laiwai lembah kajing code application ya ki brio ki bakwa temiat ya kini ki gate banak liang jongi hadin bangiwat ka RTI pada ngipan ki kopi ai yang ni ka kopi jong kita apply hadin mengiyo kata ngilap ba ki don khandrew mut ki ba apply ka bamut khandrew tuli ki application kibala poi sakami juga district council kibala penpawe ka jing thrang ka jing angru ka jong ban penyai kini gate handai ka basausi ba ka basau club da kalong ba na kini ki khandau lagi application tang south li bayo ban penyai kini gate ba kita kin riungut pada kini ki ba claim apply ka total ki gate ka ba ka district council ka IY lembah ka trade department ka district li na kini district li south li la ai sakta ki bri ki bala ai ka application hak district council ba handreu tuli pada la Aisyah kita kibreu kiba klaim penpoi ka dong application syaka ni ka mi juga di council tena kalian ka jongi ngila kwa ban ya kendu ya is EM in charge street nomor ba ka ga ba ikran ma i hapo ka ing dorbar le sika kala kani ka RTI pada ka pen bakalano markan kum RTI dei baro kiba apply kiba yo ya ka trade license kiran kiba klaim apply ndai ki yo ya kani ka ban pendiai ya kani ka trade ngila ai ka city ba ngila kerpat ya EM Badun Boram ba lesi lembah ka city la ho ha ka kebun kam yo im lapor bagi kendu ndai lembah ka city la ngi yo tang ka jubab bru lesi kan pensyai yang ngi ba ladam long kom taru lesi ka pensyai pai ba ka lesi kan pen warra kata ka jing syai khendiat ha badai ba kini gigit ki ba ka diskon ka IY syaki reshimet ba penyat kata ka de ka mat ka banukong ba ni lawan persiang bani kendu ya EM mentang sini ni ganong rim ya nyong bahaba ka stand hapo ka ying dorbar kami ba ngi IY ki trade hadin bangi code application tengi community ba baro si phongot ki bayo ikini spotli gate ka application ka jongki ka don for council kai hari ka RTI pada kam ong kumta kin rimut ki wei pada ki bayo ka application ka jongki ka claim don hapo ka council ki claim apply bat kiyo te ki bru jong nu bayo pada ngimla wan tip ya kata pi hoi saungut ki don hi ki apply haka di sisa la khan rimut ki apply kini banyo asfaungut rimut di berkentat ke Henry kisah kentat kiyo tang saungut khat argut kisah kentat bat rimut pada kiyo kita ki bru ki bakal apply ki claim bu application telese kani ka benta kan ka penwanra ki jingmut ki ba lesi ki ba thamula ba ki ba pendaut pada ya menteri kam ju council bana kali ngajong ni dei tang akan diga isi haki si barem bugila da friend ba dei ban pun stop no hakan diga city bagi pha se EM yang ba dei ban stop no ikni gen but immediately dei ban khot no da ka tender lambai khot khawa but ngin plate ngin scrutinize kini kita tender document pada lembah kata ka open tender system nang ba kata ka jingkut ka jing subah ka ba sisa ngin kan wadra pada hakim menteri kam hapo ka council kai ban community ba nakaliang jong EM in charge in simkiai kini benta bat let's say shen hi ngin ya sayo ban puli ha khot khobor ba ka district council ka khot ya khot samla ki ru pai ba nak bru new trap ki ba don kata ka jingtu an penya ikni gate bakit apply
lesi kata kasni kan kasni jong kajing serang jong kajing khut justru ba hak rukom trekam hak dia bawa konsep. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya